Ngel sha se ha jing el madem ke jing yap. Hangat, boleh fifim ngai se. Pak bahaya benum ngen. Nrete bros jing em ngin hap sunyo tang tek pop. Berhikam bahajungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kaseng Kongres kan pinki win ya kanong ba Shillong daka bapalong daka jingyaki haka arpau tarik urempang arja penriau ban persya halor ka jingpan kala ka sorkar pedeng ya ka MNREGA lani ka skim shispas ngi syaka VB G Ramji ya kanila penbena da Presiden jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala haka jelang jongka seng Kongres ka balalong hasnong dihar ka badai ka jelang perkhatkam jongka sning Block Congress Committee. Ngi ka parti menta ngimut pan jit no yo Presiden jongka district. Teh budget yo Presiden ke district ka parti menta kalah change ke sistem ki wan Delhi. Teh menta ke singi kelawan do Delhi na ICC ban jet yo Presiden tengi kwa ban ai ke jing pensau thu ki pajba habaki jet Presiden te ki pajba kin habdon ka se ma ke jing ong jongki ten Delhi ki ban skin sawan ni kendo ki blok Presiden beper habaro kini ki santli ki blok pat kawai ka district kin sikendo umde tangi ki blok Presiden ki kendo ki supporters ki leaders ki babon ban page UA Presiden jong ke district uba la ban yalam ya ka parti kabar kalong bang i pensau thu pai ba habade bat kene ka skim chis pasngi kuma kalong menta kabun ke jingkela kene ka skim chis pasngi banongkong ki pekala ya ka kateng mah katama kanthi saga VB Jiramji te kene ke de ke jengmut ba ki BJP ki ba ban pelong hakata korkom babat ke kerteng jong ke skim ki kwa ban bo de ke keten ram ndre ke de short form ndre ki lek nang ikene ban pelong communalize no bat ke skim ro ka ba ke kongres kelas dang na do mentala arto snem gibon ki jing penkela ka ki use ki teknologi ki beper ki use ki an ki beper kena bagani ke skim ba penyai de kongres kanam trebha te kabalai kolong ba ban persya ikene ka artho trik ngikum ka parti ngin pelong ka jing persya ngin pelong ka march ka protes po shlong i khot ngewer ki perlok nang ni na riboy kamtam na umsning bat barok kowe ka Meghalaya ban yawan hak artho trik hak por kendai siting hangte hamadan malki kenang ben yo ban protes na benta kene skim ngilai ba BJP kemud ban amend ya ka farm laws rendang i protes ka penkelab yang nilai bagi mud ba amen ya ka land acquisition rendang i protes ka simbiang tikibon ki BJP ka kwa ban le ban pen communalize ya ki ain ki rule lene kan ai ki he bikin monopoli ya ki jingyo jengkot renda ka kongres ka bayeng rengkat ki pajba ke bayang rekat pi duk la dengi don operation rengi protes ki pajba ki don bat ni tela ki pajba ki don bat ni le pajba ki don bat kejing sisa na klaim arten ke BJP kan hap surrender te kejing sedang ka dai nani na umsning kejing sedang nang ni na riboy kejing sedang nang ni na Meghalaya ni gerpat iki pajba kin ya simbenta kenang ba kejing temu bat kejing kwa jing ikan long ke bacop kumbala kan ni kejing persya ka de all over India kene baro all over India ngalawan habaro ki state ngai ki babon hi khamtam na support India state ki persya kene marka kta ya ka yo ka kot jam ki nong kendong khamtam ngalawan ha ka babon ki snong ngalawan sejantia chawes ka sales bat mentah ne reboy ngai babon ki paiba kisnyo thu khamtam ke skim chispa sngi khamtip maki baningi ka jing jenjar ka jing duk ka jing yarap jong ka skim te ki khamtip maki baningi ndre menta ka BJP ka la pelong no kum ke vipen rene kum kalat ban le arsap iki paiba ki seo thu hi kelas dang na do menta kelas dang na do ki snem ke bladep menta le kala pen kelas ndon da ka ain te ki paiba ki yarap ki paiba ki ai ke jing kersan ya ka parti kongres
Kiwai ki nong mikmat babon hi ki belong mentai ki badon kongres ki yo kesan ngi long meeting ni kisngi baladep baro ne ki yang ki distrik ke beper ki blok ki wan bat ngin sami ya ketu kesngi ngin sami pa ba ngin spen I ba baro ki bru ki ngi don ka operation ring ngap lada ngi don MLA lada ngin ring MDC ngi don cha Jandels na iba kandon kala pandon kano ka jing ki biang jong ka jing ngi jong ki bru ka kongres baro skatu homsning ki perkhat ba roki usapet na kongres reun yaisha ki perkhat ba ki wei ki leader ki semi na kongres andre ki mlar ba thet baro na trai ki ba ki senia ki la sedang ban phai biang kat sebelik ngi ki wan bon ngi khot jing sang mening khot meeting tang ki leader ngi khot tang kumba khat sanar pongut andre mentai ki wan ki spaut ki bru kene ki pen I ke jing kersan jong ki bru ke ngej biru ke senia jing biru kongkas kalong ka ba menta kadang cengai election andre nepo ngidon ka ban organize ngai nepo election kadang cengai ngi menut ban ong mono ban ele andre barbor uno ka kongres uno batristom ngatra utau ban ubabet utah ban ot tengah kermen bahang ne hom sning ki di bandon ki biru ke ban tristom te ngimpat darai yano andre ngila pha hi baroki ba inya chakmat ban organize ki unit ki befer te hagajo ko por hi ka kongres barobor hi ngi pe ye ki kam jong ki bru menta ka pher mde manswa ban rai candidate ki rai na po nedrong andre menta pat ka system kala change ban rai candidate ki rai na ki block ki rai na district kata kan system kala change ka kongres menta kadang sedang na do na menta hi usnem. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.